Kajimpli nakshiti baar jong Paulus bakhuj di Kristen Korint. Kalnong bakhat wei kerkwat ke bakhat pra. Arpu wei hadu balai po. Namar babon ba ki kob iki ki bakenja perthai. Tengaru ngan kob. Kat ya kaba uno unot ban kob. Ngada keren kum ubit. Ngaru nganut ban kob ya kata. Hato kidei ki Hebrew ngaru ngadei. Hato kidei ki Israel ngaru ngadei. Hato kidei ki khon ki ksiu Abraham ngaru ngadei. Hato kidei ki Syakri Ukres ngakamla manga ngakren da shisha kum uriu lamwir. Da kijing trei syutam bakhambuan. Kijing syak set bendi bakhambuan. Da kijing syak sempat ba omla nyewshu bon sien sabanyam san sien ngalasha hakikti jongkiju ya ki saupo 3 duna iwei lai sien latangon yenga da ki ding teli shi sien ngalasha lentemau lai sien ngalasha pajling shi miet shi sngi ngalakiu haduriau hakaba lejing lej bon sien ha kajing ma na kajing shlai kajing ma na ki nong lute kajing ma na ki parajat jonga kajing ma na ki gentle kajing ma ha poshnong kajing ma hari kenja kajing ma haduriau kajing ma na ki para banget ba arsam ha kajing trai shutom bat ha kajing janjar ha kajing bom yo thia bon miet ha kajing thangan bat kajing sliang bon sin klam yo bam ha kajing kriat bat kajing lengkuj bat nalor kiwei pat ki kadon sa kajing ban kia yanga kebaman kesngi kajing ket kia jonga ya kabalang baro mano batlon bat ngaru ngam telon yano la pentun bat nga ngam bitar ladang adai ban kob ngan kob ki bapau ya kajing telot jonga các tiền trong trai các sao malai pusau trai la palai eki na ki jing janjar jong ki baro ngan kar khu yo trai man la kapor ka jing ro u ka yadon ha ka shintu jonga hau trai ka men sim jonga kan pan pau yala ka jing sngo krau ki bas ngurit kin sio sngo bat kin sak kemen trai la palai eki na ki jing janjar jong ki baro Jopen krau yo trai lem bat nga tungin ya ro lang ya ka kerteng chung u ngalawat yo trai bat ulai jubab inga na ki jing ting chunga baro ula pelaj inga utrai ula pelaj iki na ki jing janjar chung ki baro topet sha u bat to phu man wat sha bagi khmat chung phi kin thang yong uneu barang li ula khot utrai le sngew bar ula pelaj u na ki jing janjar chung u baro utrai ula pelaj iki na ki jing janjar chung ki baro ke jing pule na gospel bakhot kat kum Matthews kale nong ba Henry ger khot khat kendai hadu bar pulai Jisu la ong halaki sunran wat kan cheu spa na ka bencaya la di hakani ka perthai hakabaki knyang bat ka sarang ki bamdu bat hakaba kinong tu ki prong bat ki tu Henry tu kan cheu na ka bencaya la di ka spa beneng hakaba ka knyang la ni ka sarang kam bamdu bat haba kinong tu kimla ban prong bat bantu na bakat haba ka spa jong pi kadon hang taru kadon kado nuut jong pi kandon kekhmat kalong kasyarat jong kamet kumta lada kekhmat jong pi kasngur kamet jong pi baro kawai kan syai kedar Henry lada kekhmat jong pi kajungut kamet jong pi baro kawai kan dum teliu kumta lada kajing syai pi kalong kajing dum katno kapasyar kei kalong kata kajing dum
ke gospel jong utrai.